ji boleh sumar kajing ha laknok mentakas ngai laknok nga si ben da poi hayeng men kemia jonga ka sebe be yanga na yeng te thai kan be balai kuli kan be eme pi lem tip na do nasionong wan khnang nga ban wan sim ngai ka pisa sana jal tengka ba ai jerap usol kal na ka banta ban arep hon ka malat yo pat nga mentatang san sepak tengka are balai kuli kumta tip set hai lai nga ban kali na gitu ki be atlai hang turu ongki penban bala ot ki na kane na katai la ot ki na rum na neng ngalai ba be hap sus ngam lai nga ban kali na tu saheb ro ong penban u yang a kiet au cầm đây mẹ kiệt ảo cái đây kẹt áo cả bộ mốt bù bê mẹ sabar cái này thì kalau đây cái trick corruption kaba kiong kaba sab pleng lok đây hang này tiếp mẹ và bà lấy cả tô cả station dùng mà cần đi phải u đây cái lưng cái đông nghe cái secretariat jongi hun ka sniam kumi kataru me kali namar bu pekai ki kali me bikila bon ba hangni hari jongi snyang ma me ne snyang ma nga pechane ka station jong Mahatma Gandhi kwa phai sho u da ka khmat ka secretariat namar ba ulai jili ya ke jing bam sap ke bela palat hang to apa dai na kata ka dau ba sap phai u da ka leng ka dong ya ka tang bang lẹ kom no ma ba pla so kal ka ba pe watang pan pen ka khman la ijli ya jing bam sam ha kari jongi la kum uk sau bam ju yo sing do kapau per thai ni tem blun baro la kum uk sau bam ju yo sing do kapau per thai ni tem blun baro ha per thai ya kas pa du yo ha kot ba jong kik suj pan la tho onda la pai saka wei kari nong thau un aya pi du laki onda la pai saka wei kari nong thau un aya pi du laki o jinjar udong urang li nang hek po pan ki ba sung shuki o station Mahatma Gandhi daling dang kasaki ni yo i o station Mahatma Gandhi daling dang kasaki ni yo i ada sispa kabhayu paipa kan panyo halak di poi sipya langit timru imla le namar plasor kardei kabape langit timru imla le namar plasor kardei kabape ha perthaya kaspa du piyo ha kot pa jong kik suj pan la tho onda la pai saka wei kari nong thau un ai
lati oh jenjar udong urang li nang hek po pan ki pasong syuki